Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Te sa shisien paralok, nga wan da ka mynsiem kaba sngewsarong, sngewdom, sngewbitar haduh katta katta. Nga sngew ban pynpaw sha phi ki paralok parajor ba nga hap wan mih biang kumne na ka por sha ka por hapoh social media ban ïaleh pyrshah ïa kito kiba ju mlien ban kynthoh, ban kren jot kren pei ïa ka balang ka niam Khristan jong ngi. Hynrei nga u briew ngam lah ban ïaishah. Na pdeng jong ngi ki Khristan 80%, ki 20% ki dei ki non Khristan. Bad na pdeng kita ki 20% ki nud ban mih ban kren dohmet ïa ka balang ïa ka niam Khristan. Hynrei paralok, kaei kaei bym lah ban pdiang. Kumno u nud ban kren sniew ïa ka balang ka niam Khristan? Eh? Naei u ïabor? Naei u nud ban kren kum kita ki ktien, ban kynthoh, ban kren jot? Naei u ïoh sabut ba ong u Phadar, ki sister, ki nongïalam niam ki bam ei ka pisa jong ki baduk? Eh? Balei ym don 80% ban mih shakhmat ban pan ïa ka jingshisha, u dei ban sei ïa ka jingshisha, u dei ban pyni ïa ka jingshisha ba ki na ki lyngdoh balang, ki dei ki nongïalam balang, ki dei ki tymmen basan, ki pastor, ki phadar, sister, ki bam ïa ki pisa bad jong baduk. Ngam shu kren kulmar, kren lom mur hapoh social media, ngam shu ïahap. Nga sngewkhia, nga sngewpang kata ka mynsiem haba nga ïohsngew ba shah kynthoh ïa ki Khristan. Namar nga ruh dei uwei u Khristan. Ngam lah ban shu sngap kum kito ki 80%. Pyrkhat phi. Ban shu wan kynthoh, ban shu wan kren jot ha ïing ha sem jong phi, ki bahaïing hasem jong phi, ki hynmen para jong phi, phi lah mo ban shah? Phi lah mo ban shu sngap? Hynrei ba kren ïa ka balang ka niam phi baroh baroh shu ïa sngap beit. Bym don ban mih shakhmat ban ïaleh pyrshah ban kren ei ei. Hynrei ïa ka jingshisha te bun hi ba ïa tap me mo. Nga marwei marwei nga la thaw pyrthei sino kein. Ïa ka jingkyrshan ruh ngam ïoh, hapoh YouTube ruh ym don hi re nong subscriber. Te don la ka don hapoh Facebook khyndiat khynsoit te don la kata ruh nga ïoh ïa jingkyrshan ïa ki paralok kiba follow ïa nga hapoh Facebook. Peit ba deng dok dong bun ha subscriber. Ha, u ïoh mynsiem na kito ki 20%. Nga na ki 80% ruh ngam ïoh mynsiem. Ngam ïoh jingkyrshan. Kumno kein ngan lah ban ïakhun. Hynrei wat la kata ruh ngam ran dien, nga don U Blei. Nga don te U Trai Kynrad na jrong. U kyrshan ïa nga, u ai mynsiem ïa nga ba ngan ïaleh pyrshah ïa kiba dei ki Khrist lamler, ïa ki Judas. Hynrei phi 80% ki paidbah phi ïa sngap man man ki dei ki Khristan. Ba ju ïaleh jingïaseng man na ka por sha ka por, man Sunday phi leit duwai. Hooid nga tip ïa ka jingduwai jong phi ka long kaba, kaei kaei ka long kaba bha, bad seisoh, bad ïohsngew U Blei Trai Kynrad. Hynrei da don mano mano ba wan kawang maw ïa ka jingkhang ïit jong phi, phi dei ban ïaleh pyrshah kein. Ym dei ban ai lad kum kita ki briew ki shu wan kren jot kren thad ïa ka niam, ïa ka balang jong ngi. Hano kita ki phadar, sister, ki pastor, ki nongïalam niam, ki tymmen basan, ki bam ei ka pisa jong ki baduk? Hei ki teh mraw ïa ki baduk basuk. Ha, haba ka jingïohi jong nga kano ki phadar, sister, ki pynlut, ki trei shitom bad miet bad sngi, ki pynbiang ïa ki skur, ki hospital, ki bynri, ki khunswet. Kano jingleh bha jong ki. Hynrei une u Khrist lamler um ïohi ki, u tap matlah ban kren lyngngoh, u lah ma ban pynshoi, ban pyndik ïa ka imlang sahlang. Khamtam nga i kumba u ai mynsiem ïa kito kiba bym dei Khristan, bad kiba dei Khristan ruh ba pat don bha kata ka jingngeit, i kumba ïalam bakla lynti. Bad kong sha dang don, ym don ban mih shakhmat mano mano ruh. Wat la katta da nga mih shakhmat nga ïaleh pyrshah ïa kiei kiei ruh don hi ki briew pat de kiba wan comment sniew ïa nga. Ïa ka ban ai mynsiem, ki wan kynthoh kylla ïa nga. Ki kren jot kren sniew ïa nga. Ka long kaei kaei bym sngewhap, bym sngewlong. Hooid, ngam dei uba nang ba stad palat, hynrei ïa ka mynsiem jong nga nga dap da ka jingsngewkhia, da ngam kren, ngam pynpaw sha phi ki paralok parajor, da ngam ïa kylli jingmut lang, hynrei nga kwah ban ïoh jingmut, nga psiah balei haduh kane ka long hapoh ri Khasi jong ngi, hapoh jylla jong ngi. Bad kati ngi don 80% ki Khristan, bad non Khristan ki don 20%, hynrei wat la katta ruh ngi dang shan ñion, dang sha kren.